Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sakit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. Kaseng United Nyaw Trap Movement menta ka khat nyaw tarik ujeliu arhajar arpway kalabo jingkeli ya ke Deputy Commissioner kumju sa ka Sarkar Jilla halor kanu ka Kyndon belapen bor ki pajba ban shim Tika. Kalabo jingkeli ru ya ke jingterwa khusnam ka Sarkar Shipho Hajar ya ki bladep ai Tika kat bai ka tulop kinong hikai ki Asha ki agan wadi bat ki we buon pat bang pat la sio. Hagabidi bat ka jingpun bor jong Sarkar Jilla ya kiriupat ba bat khamtam lele kum ongno hakini ki kindiat singi nagalyang jong I Deputy Commissioner jong ka SK District ila penmi ro ya ka notice order ban ong ba kibabu I kidukan kibanyak local taxi kibabelas ngi kindu no e ka kam newat ban ong ban nyak kali ro kimyo ban plidukan ro kimyo namar ba kim shimla ai ka vaccine te kai ber khoi kalong ba Nagalian jungin kiripay ba kamtam ngi kum kibatray na kapita ka imlang sa alang ngi kenmao bang ide kita kinong song snong jong ka Jilla Meghalaya kum ta hiru habang itray kum ki briu ki badan ni kamon sobha na kapita ka seng ka bayeng halor ukpat jong upay ba halor ka benta jong upay ba ka seng ka bayeng nam ta ka hok ba ka jing shisha and habang ipay kumat ikatik shiti ka ba I Deputy Commissioner I lapenmi Banong ba, anong laban plidukan? Anong laban niya local taxi? Lada piklam da ay ka vaccine. Katangi haban bu ka jingkali siya I Deputy Commissioner lani kumju siya ka Sarkar Jilla bangi jiyo I barabor. Haba nagalyang jong ka Sarkar ka issue. Ya kano ka notification ka haban issue kat kum kaan. Kum kanuksa ka mga pampaw siya kamat. Haba ka issue hakabdi ba ki criminal procedure. Kadon ka 144 CRPC section. Di lembaga ni ke section kumong no la issue ya kita gibelek kam Sngew. Dan rai haba wanra ya ni ka order, ka penbor, ka khnyan ni upat ba under which section? Ni haban bo. Halor kano ka section, halor kano ka benta, halor kano ka an. Ya ka ba nagalyang jong ka Deputy Commissioner jong ka SK District ka issue. Kumjuru keleng saudong jong ka Jilla Hibrokwe apadeng ki district ki baper lembaga Deputy Commissioner ki penmi ya kita ki notification ki order Kambatang habang ii ko depan kan Presiden Nish Khamat ko mangi lembaga city ke bala isu lembaga o Deputy Commissioner jong ka West Kasih District la ong ba on siu shipau hajar tengka na kabenta gitu ki ba I inject Tika kai kene halor kano ka an pi isu kai kita ka an ke isu to penpau who gives you the power to elect who gives you the power to issue the notifications kum ki pat ba ngi hapan penpau ta manuru ba ai boring ki pat ba banjit ya ki MLA, banjit ya ki MP atau kamde ka constitution. In according to the constitution of India, we have the power to choose. We have the power to elect the MLA. Nagata kadaw, the MLA, they are the legislative. Di berkenmau bahaya kata, bahaya ka ay kabang 8 pau ni khmat kumbaong no ba ki MP, ki MLA, ki MDC, lana ki IAS, ki MCS. Kidai kita ki public workers but kinum laban ong ba kin penmi ya kano notification lana kin issue ya kano ka an claim kano section kinum la namar balai kinum la ban tray ya ka kam jo upat ba ha ka ying ka bagisa andre kin haban shong hapo ka public house lara ka dei ka secretariat lana kinu ki office ki bagi haban shong ti nakata ka daw kum ka seng hi borok way ka haban yang shakmat namar bangi haban penpau hero balada ki Deputy Commissioner ki doni ka board ban issue kata kamot ki minister ki long tangkum ki Sngew ki bami Ahmad jong pat ba who is the head of the secretariat who is the head of the government who is the head of the law kay kita ba hakli jong ka an kay kita ba hakli jong ka secretariat ato gindi ki Deputy Commissioner na gindi ki minister kata ka di kay ka bangi haban bu jingkeli menta shu ngadi ka haban ongru baka ni ka jing persang jong u Deputy Commissioner jong ka West Kasih District ban siu sipo hajar tingka ya ki pat ba kata ka mod ba kadi ka bribing policy kalau dei kata ka bribing policy lane kumbang no ban shupen I Sngew yu pat ba bangin ai sipo hajar tingka Henry ladang ya kran pat syakmat ya ki baro ki baga Sarkar kada ban ya hato pia dep siulot ya ka pisah jong ki Asha hato pia dep siulot ya ka pisah jong ki Agamandi Hato pila dep siuro ya kapisa pidep nukular macam senam ka araja sispa tingka ka sanhajar tingka nam ta ki longying ki bedok ki batrai belas ngi pila dep siurot
Kam tam shu habang ipai shagino hikai school. Daki lai bat saubna i bapli. Kiba trei kiba shakri hok nak bata ka jinang jing start nrengi klem i bak sarkar jela kan peni ya kata ka pisa. Nak kata ka dauru ngahaban bu ka jingkli basha of deputy commissioner jong West Kasih district kani ka shipau hajar tingka ka bapi ong bapin ai ki pai ba ki balade pan ai ki inject tika kadai ka pisa ka buan nakano ka fan. Kadai ka pisa ka ba ka cabinet garai. Kadai ka pisa ka buwan na po ka finance department. Ning kadai ka pisa ka pamit na ka plating ka jong pishimen. Kung mga di panyo ya ka ay ka ba na kalyang jong deputy commissioner jong ka West Kasih district wala ang bangin ay shipo hajar tingka lada ya kitug blada ban ay ka injection tika. Nga haban bu jingkli hato under which funds fi sanction iti ka pisa. Ha? Hato ka sarkar jela kada ban silot iki asyas. Hato ka sarkar jela kada ban silot iki tu ki batay casual workers ki no hika school. Bat ia ketu kumju shushu ia tu ka pisa ka bala mang kerpang. Mencem senam ia tu ka ahajat sispak tingka bat kasah hajar nam tagi nong bela. Tidak nak tak daw bang haban ong. Ba kini ki berkhot ka state government kadiban release ya ka pisa. Kadiban mang ya ka pisa kat kum ka project under the public funds. Kamde benong bakan mang ya ka pisa tingka na kanong funds. Handrai ka pisa ka bawan na ha ka sarkar kumjo baga sarkar ka pentre kam ya ka pisa kadai ka public property kadai ka public funds. Nakata ka daw kaseng hi ka por ka haban yeng ban bu ya jingkli sa ka sarkar jela lada ka sarkar jela kan haban siu sipo hajar tingka ya kita ki bahab ban ai vaccine lani kita berade ban ai vaccine kata kamut ka sarkar jela ka de ban admit lupa ki kum kita ki nongpang ki bio coronavirus. Kalau ban admit lupa ki sipo hospital kada ban admit lupa ki ban ong bakini gini kita belayo positif jong ni coronavirus. Nakata ka daw ngaso tho shai bakani hi kedi kita ka bribery policy lani kedi kita ka brainwash policy ya upai ba ban penbe ya upai ba bodi ban ngop no tanang daw bala terwash po hajar tingkah to ngop no hato ki ai pisah bade ban seo tak kita ki fund ki bade ban mang kak kita ka pisah ka tingkah ki bade ban mang na ka sarkar jela hadu kat menta ngi klam padi i wat chi tingkah ro kan mi na kita ka daw ka seng hi ka yeng halor ka hok ba ka jing shisha hakmak jung upat ba ngistan ban protes ya ke ai ke ba u sarkar jela lane u deputy commissioner Kyndon ya ka bor ban le ini ke ai baro khai te kum ta hiru nga haban ong hakan ka bor ba ini ginong try kam sarkar baro khai kita ki VIP ki bangi ong no ki kumbang ada pon ong ni syakmat bagi haban syong hapo public house ban try ya ka kam jong upat ba lada ka DC ka issue lada u deputy commissioner kin haban issue ya kano ka order claim datip u health minister claim datip u chief minister ne banong no ban issue ya ka order claim kano ka ai claim kano ka section under which law did they issue this notification. That's why komong no kadai ka bribery ban pen be yo pa ba ban pen ngop yo pa ba te kita gidai ki bangi haban ong ha ka por lada kani kan long katma lada kani kan long katma kaban haban yakun ya ka hok ba kanong tinti jo upat ba haringkat lang ba ka sarkar kata ka bot pidiban snguthu baki nong song snong jong ka jela ya long lupa ki shipai ki ban yeng ban ile persha halor ka hok ba ka jing shisha lada pi yuroi pi ban ben ya ka hok ki jong ki hagani ka sla partai hagani ka jela hi bro koi na kata ka daw nga haban ong bagi dan lightly kita ki belong legal ki belong important ki belong ka jing shisha ka bang haban bu hagani ka por kumba ono ba ka deputy commissioner ki issue ya ka no ka authority ki issue ya ka no ka board ki issue ya ka no ka order on which authority that they issue the power on which power did they issue the order hato ka issue ka DC lani ka issue ka secretariat hato deputy commissioner di cabinet officer cabinet minister kita kidai ki berkhot ki bangi haban tumpau ni kepor o deputy commissioner hi berkhot ki claim shong hapo ka cabinet power kidai ki MLA ki legislative ki bashong hapo ka cabinet power makihi ki ba en act ya kano ka ain makihi ki barai ya kano ka ain om ka cabinet om ka legislature om mano bala ban rai ya kano ka ain ban approve ya kano ka ain like na ka legislative like na ki MLA ki bala jet hi de ki pai ba na kata ka daw ki MLA ki thaw ya kino ki an ki thaw
Nakabenta jong upat ba, ban yada yo upat ba, ban halor jong upat ba, bakate ka an ka bagi tau kan trekam nakabenta ka hok bagi jing sisa. Kabenta ka baar kalong ba on which provision of law issued the notification, but it should be under the section of law. The law is enacting by the MLA, not the legislature, not the cabinet, and not the legislative. Kata ka di kabenta ka baar ka mga habat. Ya ka bang ila depan iro nakalyang jong i rangba snong jong kapun muri man kasingi ila penpao. Ya ka ba nakalyang jong i deputy commissioner i issue ya ki notification ki babon ja. Henry kani ka berkhoi kalong ka jing uroi yak hok jumpai ba. Ti kumju hiro nakalyang jong kaseng i kersan ya ka ba nakalyang jong i rangba snong jong pun muri ila yeng naman ngi songpu shai ba kini ki berkhoi ki jingle jong ka sarkar kilong tang banchu penpai no ya ka sur jong pad ba lane wat ban penpra hiro ya ka hok baganong keti jong pad ba na kata ka daw nakalyang jong ka Supreme Court hakini ki sngi ki bladep shakma ngi dabin iba bakadon ya kata ka bakanom sha bakanom aila di hiro ban ong ban euro ban force you pad ba di ban ai ya kani ko vaccine de kumju ko mangang chong ne ka por ba ya ka ba nakalyang jong ka sarkar de ban ong lamba deputy commissioner ban ong ba hapo ka Arab Saudi de ban ai no ya kani ko vaccine lalu ki bom la ban ai ka vaccine kamu on khang dukan bar om sha ban kamai kali ne om sha ban tri bakta la kan jia ayu ya gitu ki bayo ha kini ki sngi kan jia ayu ya gitu ki la ban ai lupa ki bayo vaccine ni ki sngi kai ka ban jia hatu ban ba kli gitu kata ka di ki perhoi ka bangi haban bo jing kli ba ngi sngo thu shai ba kani kalong ka bom la ban pediang tina kata ka daw habang yeng han ka por ngi sngo thu shai ba ki baro ki ban nakalyang jong ka sarkar kalong tang ban penbor pa ba ka jingwan ra ya ka pisa ro kadan under which funds ki sanction ka pisa namala da ki pentre kam ya ka pisa ki sanction ya ka pisa na ka pata upat ba kadi under public funds kadi halor ka pisa jong upat ba ya upat ba onam la ban ba kin sanction ka pisa na ka salary jong ki kinam la ban sanction ka pisa na kata ka kamai ka ba ki tray maki dei na ta ka daw ba kum ka senghi ni ka pon ngiong ba ki berkhoi jadi belong hi halok lenti ba kajing sisa bangi sotu shai bangi nom pediang balada ka sarkar jela kam pediang ya ke ba na kum kani ka order ka ba na ka Supreme Court kaladon ya ke ba na kaliang jing rapas nong ila de pen pau kum ka benta ka ba sispa under kendai la de ong ba in the context of health and medical care decision. A person's exercise of self-determination and autonomy involves the exercise of his right to decide whether and to what extent he/she is willing to submit herself to medical procedure and treatment. Kani ka keren lupa kakum kani ka section jong ka 5 SCC 1 jong kata a person has a right to choose medication of his choice. Kita gidi ki bami lembaga Supreme Court kumju rungi haban ong ba Sibon ki benta ki ban nakalyang jong ka seng ni haban kren nei na ta daw ni sungi haban ong ro ba kini berkhoi kini belong omban penbor yo pai ba omban nyon yo pai ba dara pinyon yo pai ba kata kamot pi persang ban ye letma bo pai ba na kata daw ngal ong barada ka sarkar ka persang ban ye letma ba upai ba ulalong pa usipai uban yang ban ye letma ba ka sarkar kita gidi ki berkhoi ki bangi pau na kalyang jong ka seng bat kumju ha ka bakha do ngasamong barada ka sarkar kam sngap hapo ka Arab Saudi nakalyang kaseng haka Arab Saudi kan sami hapo mat pran ani kan sami ren kan lang bar upai ba ban yeng ban yakun na ka sarkar kanut ban yakun yak sur jong upai